Kabenta kabahan rio. Haka step kababot kata ka kubor jong kata ka jingpet jong usam berkesafi kala sapreng habaro kawe ka shnong kum kading. Kibru kibatan haka ta shnong ki pej ya ki khmat jong ki taka jing lorni hakini ki arteli ki longying. Henry ki bahayeng jong usam bat ka safi baro ar ki samjar. Ki le kum ki bombana lani don AA bajia hayeng hasam jong ki. Haka tagasngi urang ba isnong bat kiwe pat kidekot jong kasnong dan kemi lenti balanu katma kan sakhi haksnong jongki hagwe kelyang kalili usuk bat urap kiniru kitab dakajing pisa dakajing lenga ya kane kajingjia kapor kanang yat menta kala dei kapor janmet mama jong kalili hakum kata kapor uwan hakayeng jong usa bat ulayeng hapala bat operta dakaktensi iktensang bat utim yaki bahayang asam jong usam batang shikalimat kata ka pelau yeng jong usam baro kagadap namar ki bru jong kata ka shnong la ap khamit lenti balano kani ka drama kan sastang umama jong kalili uperta hakata ka por ba unsa a jing sneng yaki bahayeng jong usam unsa ai da ka jing ujor syaki pulis uwan sa ukpa jong ka safi hakum kata batang shipang kita ki pajba ki bawan man pej ya kata ka tamasa bat kilashna yala ka jong ka party don ki ba beng ya ki bahayeng asam jong usam Henry don ro ki ba kershan ya kani ka jingle jong kini ki armut umama jong ka safi unang ya beteng ya kata ka jing keno ya kata ka jing kentho ya kita ki bahayeng asam jong usam ukpa ka safi tokun na karentan kado kata nashna shu ya kata masa to ale ngin le shing ngin yakren da ka bajai orang ba shnong jong kata ka shnong kata masa ayu ka barangsa habaki niki armut kila le kat kani kata masa ka bakrau par pencak burom ya ka shnong ka thau baro ka we menemenski kat shabangalej kat shabangawan satang kani ka jinge thokana shrom sheneng ukpa jong ka safi uong yang orang ba shnong to ba nai penhe than ya kani ka kam kadi ka kam yeng kam sem jongi ngamkwa ba ka shnong kan tuklar yangi hakini ka kam orang ba shnong ula jubab yokpa jong ka safi mes ngabjar kani kam dei shu ka kam yeng kam sem jong phi menta habaka jia kum kani ka jingjia hapo shnong hapo thau to jubab yanga nang don ni em ki samla jong ki bru na bar jong ka shnong ki banot ban ya te ktin bat ki bru na po ka shnong jongi kani ka jingle jong ki khon jong phi baro arliang kala penjak burom shisha ya ka shnong kala bo ya ka kertang jong ka shnong hakkan deu kataru midanul ban ong bakani kam di ka kam shnong kam thau baka detang ka kam yeng kam sem jong phi pat hakum kata ka por don na pleng jong kita ki pajba kila perta ngimla man pediang ya ka jingle jong kini ki arngut ya kum kini ki cai khna de ban te hatrai jong uteu dengri bat ban thang im ya ki khnang baki weru kin yo ka nuksa lane ka bainong jong ka jing tamsnen jing penjak burom ya ka shnong baro ka we bat hakum kata ka por ki briu ki bawan ban pe ya kata masa kila keren kila ai kila ka jong ki nia jong ki Henry hadu mentaru kimpat yo ya ka khubor ba syae kini ki argut ki kila ja orang ba shnong la pertabiang sa chiset kane ka jingle jong kini ki khna kam de shu ka kam yeng kam sem jong kini ki ar teli ki longyeng kam de shu ka jing e jong headmaster jong kini ka shnong jong kila penjak buram ya ka riti ya ka dustur kila penjak buram ya ka niam ya ka rukom bat kila penjak buram ya ka shnong baro ka we ya kum kini ki ja beru ngino map da leli ru em kum no usam unu ban kam lere bo de u khon jong u headmaster jong kini ka shnong bat menta ula penjak buram ya ka kerteng jong ka shnong ngi hakkan dau rai hi mapi ki pajba jong kini ka shnong ka e ngin rai ka e ka jing penchitom ngin le ya kini ki arngut bat hakum kata ka por don ka sur ka bami na pleng jong kita ba hoj rang ba shnong kum kini ki peru ngim de shu ban map ngi ba paniap yaki shisandan khnang ba ki weru kinam not shu ban le kum kini ki ting tam sneng ya ki ba hayeng hasem ya ka shnong ga thau paro ka we badda kini ki kitin urang ba shnong umi na kata ka jaka bad ulej sha ka liang jong ka yeklap bad ulok khot ki pajba jong ka shnong ha kata por to ale shane ki pajba jong ka shnong ngin kran ya kini benta hayeng klap ngin ye tai ngin ya bishar ka e ngin penchitom ya kini ki khna batang shipang kata ka pelau jong ka yingklop ka dap semam da kibriu nasya ka diang jong kata ka yingklop ki ying ki bahayeng bahasem jong usam kan ba syaka mon jong kata ka yingklop ki ying kita ki bahayeng bahasem jong ka safi ki beru ha kata por ki ying la ka jong ka party kum ka jing snyo jong ki orang ba shnong uphai sya upha jong usam Nam sekolah ranya lade ban khot u headmaster jong ka ngesnong meju penchitom yaki khon jong ki bru habaki le yaki no ki jimbakla mentapat kat kene ka kam ka bakrau u khon jong me ule hato mem ju sneng ngila jong u khon ni mila bon kam than ban sneng yaki khon jong ki bru kan ba ya khon lade pat mem ju sneng
Mamelay milat muban kontes nak banta jong ni kam rang ba shnong menta tang yo khon la jong ro mem la ban sneng kumno menot ban yeng kum urang ba shnong jong ni shnong Henry ukpa jong usam pat usu dem yak khle jong ushapo ban buri yak dur khmat jong nagi bru jong ta shnong hadin jong ni urang ba shnong jong ta shnong upai ya lagi khmat jong shok pa jong safi Mamelay orang ba basmat phaban ra ding basmat phaban ra wat he kami berit baro lada mi jura ya utu ding jome haying la jong ngathrai krishnong jongi kanam kandu ya kum kane kasngi ukpa jong safi ulapun phai orang ba shnong pechani rang ba shnong kane ka kam kade kam yeng kam sem jongi ki artali ke long yeng am kwa ba krishnong kan tuklar ya kane ka kam jongi ngin handal hi ya kane ka kam menta orang ba shnong uphai pat shaka kami jong ka safi maphapat kum ka long kami padiban tip em Syai ka khon jong phaka lech kat ka khon samla jong ka ying kat ka khon samla jong ka ying phadiban tip lut hakin sha syai ka lech pat syai ka wan mentanga kum urang ba snong la rai ni bakino kino ki bru ki batan khti hakan ka kam yakiru on pun sitom kat kum ki kanton ain jong ka snong jongi hakum ka ta por ka medu jong ka safi ka ying bat ka ong kani ka kam paro ka de ka jingle jong ka lili makahi bastang ya kani ka kam bat hakum ka ta por don na plan jong ita ka pajba la perta om de tang ka lili usuk bat urap ro ki dan ktilang hakan ka kam medu jong ka safi hakata por ka plalut ya kita ka jingle jong ka lili kani baro ka de ka jingle jong ka lili makahi ka bajura ya ka shithi jong usambat ka safi Bade makahi ka bapan slur ya kini ki armud bakin pet bad hakum kata kapor orang ba snong jong kata snong la perta kletan ya kini mentahi hadin jong ni kumbalai sangut kilong kami jong kata snong kitan ya kini na khati bat na snyu jong ka bat ki wan ra ya kini hakmat jong orang ba snong kita kilong kami ki batan ya kini kata por kila thap ya kini kila shock kila bom ya kini Pat hadin katukan ipor kaliliru kala pla hila ke jong ki jing pakla jong ka pat kala plalut ya kata ka jing ij hap deng usam bat ka safi bat kumno kini ki arngut ki ju ai ka shithi haka bar ka jupen poi ya kata ka shithi shaki urang ba isnong ulak kali na kalili pa sha ai kini ki arngut kila pet bat shapang kata ka plan jong ki pendrei kalili ka yatho hok kata por ba kamtip shapang kata ka plan jong ki bat kamtip hero sha ai kile la takit ya usuk bat ya urap Henry kini ke arngut ro kala yatho ba kimtip ai shapang kini ka plan jong usam bat kimtip sha ai kini arngut ki pet urang ba isnong hakata ka por daka jingdom umaham ya kini ki arngut la raja bangiyo ya ki ai ki sakhi sabut hadin ba maphiru bidang kti hagani ka kam ya phile ngin penstam arsha urang ba isnong ula penbena hakata ka por ya kalili an bu ya ki artli ki kendon jing penstam kamanangkong la ngin ba isnong ya ka ne on pendra ya kada katin pat kan ya tawir baro ka wekasno kalili ka bapli ka baduk ka barangli kam don lat pan pet national kumta kala shim ya kata ka jing penjitam ka baar bakan ra ya kata katin bakan ya tawir ya kasno mat kumta la penking ya kalili ya kata katin lata ya katur khamat jongka daka rongyong perka ya tawir ya baro ka wekasno daka jing leran ka bakrau usuk bat urap ki parlo ki bahajan tam jong usam haba kalayo ya kane ka jing penchitom ya kalili bila dap da ka jing ting ka bakrau ba makile ki balaya rap ya usam da ka ba ai pisa yo shipo hajar taka bat urang ba snong jong ta ka snong la pembena ya kata ka jing pembena ka bakhado pade benwat ya usam bat ya ka safi bat bantang im ya ki hapdeng jong kane ka snong hatrai jong uni undeng jri bat lada ki bahayeng hasem jong usam lane ki bahayeng hasem jong ka safi lada ki tuklar ya kan ka kam jong ka snong yakiru on be national shisendon but hadin jong ni lapan wai ya kata ka jingelang benta hayeng jong ka safi kad ba ki bahayeng hasem jong ka safi katang ya shong lang krui hayeng wan sa ki pulis ha kata ka por namar uni mama jong ka safi ulay tho lupa ya ko pulis sipangan ni ka kam Henry ki pulis ki laong bangimla banle halor jong kane kan namar kini ki arngut ki iwe ya iwe sakaweru kini ki arngut lakot shaka jinglong samla but omdon an ki balaban kem ya ki arngut si samla khamtam lada ki iwe ya iwe Henry ka medu jong ka safi hakata por klashna dakawe pat ka story ka safi kam shem la pet na ying Henry usam hi ula kidnap ya ka pet ya unu bilor chloroform balap na kamrathia jong ka safi usam ula penyap ler shwa ya ka safi but hadin anta ula kidnap ya ka but hang tahi kata ka medu jong ka safi ka keren pasiaw hatan dong skor jong umama ka safi
umama ka Safi ru hakatak por uong hoj kane kade ka kidnapping case uni umama jong ka Safi udon kata ka jingede ba kham hajan bat ki polis bat ulale panikran lupa bat USP OC jong kata ka jaka bat hukum kata ka por kawan ka way ka wireless signal na OC jong kata ka jaka bat ula ai hukum ya kita ka polis pakin register ya kene case da ka kidnapping cases Markumta utau polis ula ai kubor yakini ka artli ka longjing makin wan hajir lashai men step ha police station mentah ka sin ka lapoy sya Usam bat ka Safi kini ki armut pat kata ka de ka met ka banengkong bakin kendu hadin bakila depan yet ho hadin bakila depan bam jamit mara pengkret da umanu umi no nakata ka jaka no yaki tang arngut mentah kila don tang arngut hi hakata ka ying kila pengkhoj bah ya kata ka ying bat kila siang bah ya kata ka jintia jangki mentah baro arngut kidon hajintia Henry kini ki arngut ki skapjar wat la kidon hakaju ka jintia hakaju ka kamera penban ki sngo paki jengai bah iwe na iwe hadin jongani suki Usam ulabat ya kati jong ka Safi bat ka Safi kala dem ha shadem jong Usam bat kala ong ha kata ka por mentah ka sngi balik ta utau krong tam jampi utit suki omkum haga to kumit bangi kendo haga sen ka banangkong barka shim ya ka ti jong Usam barka bu hasyadam jongka bat ka ong ngap ya uklong snam jonga utit stet hado kata bat ngasngau kumaun sabat hei menta tip sam jia ayu ya ki bahaya ngasam jongi menta ki perkat ayu syapang jongi menta sam lano ngilai phabyang seshnong lajong lano ngilai phabyang shaying Usam mula jubab Safi ngarungam tip bajia ayu yaki bahaya ngasam jengi tangba tangkawe ngatip pabenta kalak hi katama hasnong jongi amdon ka eru ka babha ka bajia hasnong jongi ka Safi kala ong biang atakpor sam hatung la lepop dak baphet ne ying Usam mula jubab yang ngarungam tip Safi laga long ka pop ne ka hok Henry tangkawe ngakwa pan ya ka parthai paro kowe mangi ngimshim na le ya ka jimbakla tak baphet ne ying ka Safi kala ong biang ngas ngoteng etesam bat kala kudupi Usam la do hasintor jong Safi bat uying na jintia atapor useya uwe u tablet dawai na plajung udi elde bat uying habarnda jong ta ying jongki bat hadin katuk ni por urung ha kamera ura ya ko shiklat bat ong ya Safi shim ya uni dawai di ngin sayo thia ba man takamet bat hadin jong ni kini ka arngur kila thia jai ha takamet tip onjia ayu yaki bahaya ngasam jong kini ki arngut lashai onjia ayu pat yakini ki arngut ya kata ngin saya sengap hagpi pat ki episode